Hakar pun riu tarik unai wing ke hito kalit bu dekat memorandum hakmat u resident commissioner joka Sorkar Assam ha Assam House kabaduan hadhan kiti Shillong. Kanika memorandum kadawa na ka Sorkar Assam ban wanra eka syongsuk syongsngain habaro shirenter ki jaka kaput Meghalaya Assam. Da kanika memorandum ka hito kam kwa ban wanra eka nu ka jinja snam bat ki wepat ki jai ban riu henrei kalong ban wanra eka jing syongsuk syongsngain habaro arteri ki jela. Hakani ka jingit bu memorandum lasen ran deki magistrate bat ki pulit ka Meghalaya. Ra ka khubor lani ban ai ka jingtho ban yekren bat ka government of Assam ha ka jingide bat kini kimat ki jingjia ka basnusi bat Meghalaya kaseng ni dawa ya ka Sorkar Assam lemba I residence commissioner ban wanra ya ka jing songsuk songsain ha thia border baro si tuluk ki border kisnong border bat ni kimilinti bat lengba ka dingi kendo jongi mantan kan long kai ke jingkerku bat kan wanra jaga positif kai ke ba snautenat ba penparo ni galing jongi akmat jongi ba ni kum ki dekhot jong ka jaj penriu jong ka prih nyotrap nyim kuwa ya ka huri hura nyim kuwa ya ka jingi snam